Husudi ke dei kena badang pulai hakawi ke skol namar ke jingcha le beng ke jongka mala kapor hagi para kelas ke jongka hakawi ke sngi namar ba kamla shuban yasha kala no yam na lor jongka ying jongka ta ke skol ke jongke kawi ke para lok bai ke jongka ke ba kerteng ka chanyen hamar ba ke yos newi ke ta ke jingja bram kala mare anda ke lioi ke ta ke media ke dei ke para lok ke jongka klas nyosi bat ke yam kumta kala lawi ke jaket ke jongka bat keletap ya kata ke media shibon ki kena school kala ring video ya kata ke media bat kala ring video ya ke channel kala pensapriang cha social media anda kala wai school kaba ke channel kadang le pa che yeng don ka to kan ne ki kena school ki ba puler kan bat ka kala keno bat kala kren pe ni ka hakas ngi bobot ha kata ke school ke channel kala cha khot ban wan cha office ki pulit bat ki no hika jong kata ke skol ba ka pule kila tok ki dika chapang kata ke jingjia ka chenien kamnot ban ye thoi ki ye kata ke jingjia anda kila pai ka bakan rung no chaklas ha ka jaka chong ko jong ka don gi khna ki ba the de ka rong ha ka jaka chong ko jong ka chenien ha ba ki yo i kata kala pe tang dei khamat ya ki ka tukat ne ki para kelas ko jong ka bat kamban se kala chong la ka chong ha ka taka jaka chong anda lawan rong no hika jongki le yo i kata ka jingle jong kita ki khana skol ya ka channian hangta ulakli bat ulmai ya baro kita khana skol omdon weiro banut ban ya tho hading kata to no hika ula khodika cha office loin ka bakam de banting la da don kanu ka jingja ya ka de ban ye tho yo mo on sa ya da ya ka baro ulakli ka dan em ka kmi ki jong pe he yin kali tho yu ka mi ki jong ka kam don hai yin anda kala poi hi yin ba ka dan marwe kat ba ka dang pule kon klias nyo badan bawan ka chen yen ha ka ta por kala ting kala khangai ke jing khang bat kala re no hak sngi babon ka para kelas ko jong ka welai rangkat bat ki para lok ko jong ka bisni ka chinen namar ka chen yen ka de ka khana ka bastan na padeng ko jong ki kala khot ye ki para lok ko jong ka hangta kila keren beng ya ka channel bat kila ring video ya ka kal kat mau ya ka jing le beng ka jongke ya ka suhudi channel hak la por kila snow si bat kila snow pitar kila pet nakata ka jing le ka jongke ka jan met kat ba ka channel ka dang le phai chi ka we lai bat ki para lok ka jongka kila bat ya ka bat kila cho ya ka bat kila maham ro ya ka nada ka ye tho ki pulit kin sa penyap ya ka hadin ba kila penlai ya ka anda ka chanyen kala po hiying ka klem i tho ya ka mi ka jongka ya ka ikba jia ya ka mi ka jongka kala kli ka chapang ka pulei puthi ka jongka ka chanyen kala i tho ya ka mi ka jongka ka pulei puthi ka jongka ka biang ba ka kmi lenti kan sa yo top 10 ka mi ka jongka ba ka yo snyo ka ta kala snyo komen hasni babot kan ba ka chanyen kadang wan na school kat ba kadang yai lenti kliyo i we bru ba cha cho ha ka we kan hon hamar ba ka yo i kata kala phon ban tip cha ki polen we na pedeng jong kita kin hon ula yo i ka ula bat e ka bat ula ta ne ka ula pen law ya khapla ka jong ka bat ula kne ya ka phon ko jong ka bat ula mut ban cho e ka we pat na pedeng jong ki ula pan sange yo ta briu ula ta ne ka bat ula pha e ka ban do yo so be kala ban le kat kum ke jing pha ka jong ki kita ki briu kila rkhi ki so be ula sneo pitar ula ye cho pat kita ki briu kila kanjat yo pat kila cho yo hadoba ula tlat anda gile yo adin ka tukan ne por usube ula la ban yeng pat ula le ha ka ta ka met ka chenien kala le charge ya ka phone ko jong ka anda kala don battery ki yo i ka phone ko jong ka kala sneo screen ha ta met kala hikan do biang ba usube la ai bisa pakan pha chana ya ka ta ka phone ko jong ka andre ke chenien kam tre ban chim kum taw le ya lamika ha ko we grukan ban pha chana ya ka ta ka phone ko jong ka namar ba amdap ka ta ka pisa ka jong trai jong ka ta ka dukan la pha ai u ba un chana hi ya ka ta ka phone kum ta so be ula the tang ka screen bat ula chana hi ya ka ta ka phone ko jong ka kat bau dang chana ka chenien ka le kli yu ki ka ba ja ba u cha cho ulong ka bakam de ban berkat yakata ka jing cha cho ko jong hading kata kat ba udang oneka sa ying jong ka
ulah kli kerteng ko jongka kacanian kam ye tho yu loi ka bele phim ye tho ye kerteng ko jong pi aba pi la deb do yang ha ta por lawan ki pulin kita ki pulit kala pha pan i ye ka khli ko jong pat kala kli u ke ka bajia loi ki bale ka jing cha cho ko jonga ka dei ka ba be an se kacanian kala le no anda kala po ya ka we ki jing klio i ba dan ki pru ka bata ye ka dur jong ka kmi ka jong ka agi kan ro kala le bat kala weng ye ka ta ki dur ha ta po lawan sube u la pe ye ka ta ki dur kala le bat kala kne ye ka ta ka dur bat kala le no che ying ha sim bo bot ki para kelas ko jong ka kila pen sapriang ye ka dur jong ka kmi ka jong ka bat ye ka ko bo lam ler chapang ka kmi ka jong ka kacanian haba kyo i ye kata kajing pen sapriang ko jong ki kala snow si bat kala yam kala mi no na kata ka kamera kelas ha ta ka jan me so be yo wan ban chao i ka hang taw lu kli ka chano bakan le kala ong yu ba kat chaba o ya lam kum ta so be yo kin noi ka cha ka ying ko jong ha ka ying ko jong kila ye chong bat kila ya ba mi di la kli ka din emba ka ya mai bat ye cho bat osam la jong ka kacanian kam chu bab yu loi ka din emba ka dan ka mon yu kacanian ka loi yu ba kam chu dan mon ye no kumta loi ka la da phim dan ka mon nga bali pat pi bod nga hakani ka ying ka jonga ka loi yu nga klem phai pi ba pin kit nga hakani ka ying ka jong pi wat mot ba nga wan ban ye thia bat pi bat kala kren pen pitariu so be ha ka por ula snyo pitar ula tane ka bat ula penting bat bore ka kacanian kala yam bat kala mi jendan na kata ka ying ka jong kala le no che ying ha ka jing ye le kai indoor sport ka jong ke ka we lai kala ka wangi ka chanyang da ka bol hado ba kala kalon kacanian kala snyo pitar kala ka wang kala ya ka we lai adin kata ka we lai kala body ni ka bat kala ni de ka kala kalon hado ba kala mensau we para lo jong ka lai raban ta da wai ye ki ti kijat ka jong ka madu long ka ke de ban long ka ba ye cha setang art manai kin sa dem no ban pule na ta ka skol kacanian ha ka ta por kala kan mau ye ka jing tho jong ka husudi ka achwa ka jing no yap ka jong ka ba ka cha le be ha kita ki para class ka jong ka kumba cha le ben ka chanian ha ka sni bot ki pulit ki la tokit ye ka tu kan nei ngon ki para class jong ka husudi kon thob ye ka wilai ka ong ba ko husudi ka chupani yap hi ya le de omde ban kan no ai ki namar ka jing pan bor jong ka kmi ka jong ka ba kam tre ban pulai kon ha ka ta ka jing to kit ka jong ki klem lap sai namar ba om don ma ye thoi ki hak sni bobot ki kmi ki pa jong ka husudi kelawan ban pha to kit piang hado ba kila le kulumar ba ko pa jong ka husudi ula kata kti ye ka wing noi ka jong kata ka skol hata ka sni kulas ti sia jong kata ka kelas ka jong ki la pha ye ka chanian ba kan ye tho ye ka jing ji sia dei tang ma ka ba tip ye ka daw ton rai jong ka jing ja ye ka husudi ulong ka ba kam dei ban ting ban ye tho ye ka jing ji sia anda ka la wai skol upuli ula yes lok bat ka bat ula toki di ka bakan ye tho ye ka jing ji sia andai ka chanian kam ye tho ka long yu ba kam kwa ban kan no ye no ba kam tip ye ka daw ba ka husudi ka la pen yap ye la de kan ba ka chanian kadang ya lenti ba kan le che ying we lai bat ki para kelas ko jong ka kil abi ka chanian ha lenti kil mut ban dong pen yap ye ka chanian kala lai salin kala phet bat kala re ha ka we ka sendo namar ba kim lap shoi ka kil e bat kala le wa de ka cha ka ying ba ka sa chanian ha ka ta me kam no cho man le che ying anda lawan so be ula ya lameka chaka ying ko jong ha ka ying ko jong ko chanian kala karpa di u ban ya dai ka bakan yo ban le cha beijing kan ba ki dang theo so be ula ong ka din em ba pi po nga ha ka sngi man kong ba pi kan do ban nga ka chanian kam chu ba piu kala sngap tang da ki chkor ha ka sngi republics day ka chanian kala le biang school ba ka school ko jong ki kala boram yi kata ka sngi so be ula le che yaw ka ba dang chong le kai game ha ka wi ka dukan ulya i ya wi brio ba cho ya wi khona ula sneu pitar ula le bar ula cho ya ta brio ha ka ta por kita ki brio kila ya cho anda so be ula po hi ulya i ka
chanian ba kadang tho khot ula kli ka ka ba ka tho kalmut ban ye tho yu ula pan sange ka ula ong ka ba kwa ban snap yi kata ka jing ye tho ko chong ka la kli o bale u khlem lake school ula ong ka amdan kam ka jing studio u ong kata namar ba u im hagi kam ronar kat ba ki dang thia so be le tho ka chapang ka jing cha le beng ka jong o ha ka por ba u dang khan na ha ka kimi ka jong o ba u cha cho ha ka kimi ka jong o na do ba ka kimi ka jong o ka ya tanga da we pan ka chanian kala isen eu kala kli o pang ne em kata ka jing man sao ko jong uloi ka om jordan priu ki ba kli ye ka jing mong ka jong a de tang ma pi ki ba kli anga ha ka wi pat ka sngi anda ka chanian kala wan ban chim ye ka resol ka jong ka ha ka ta ka jan me ka wi lai bat ki para lok ka jong ka kila bat i ka chanian bat kila choi ka sho kila khap yaw snyo jong ka bat kila ring video i ka anda so be uli yo i ye ka jing man sao jong ka chanian ula snyo pitar ula kali ka ka bajia manuba choi ka anda kalai tho yu ula snyo pitar ula mut ban le cho ye ka ta ki brio ka chanian kala badi o bat kala khang yu da kata ka jing khang ka jong ka so be ula sangai ula khap yaw snyo jong ka bat yala u jong o snyo na do kata ka me ka chanian kala sedang ban chania bat kala sedang ban i yu kumta kala simi ka pon ko jong ka bat kala ye chondor bat o hakawi pat ka sngi ka chanian kala leibiang ja school ban chim id na ka banda bakan yo ban le tho exam entran maro ki pra class ka jong ka kila pe ka ye ka jing cha khap snio ka jong ka ha sngi bas dang ka college entran ka jong ke ha ta ka sngi don ka jing sa block jong ki kali patwa kan daw harot sorok ba joros lap ka chanian kala le tho ye ka ta ka entran exam ha ta ka sngi ki briu jong ka rescue team kila lab ikawe ka men yap ba cha tap ha ka khandeu ka patwa ka de ka men yap jong ka we lai ke pulit kila chimti ka ta ka men yap bat kila le ka badan kam kila lab ya lai tli ki fingerprint kumta ki pulit kila pelnong ka jing tokin kila tokin ya ki para lok ka jong ka kila ka no chaka chanian kumta kita ki pulit kila le bani kando bat ka chanian o pulit dictator loyang o le kli ka chanian halor ka video ba ka cha ring ka chanian kala pha kan ria chwa ya ka ta ka kes ban ai la chwai ka bakan pendep ya ka jing tho entran exam ka jong ka badang sa ar paper polit lo yang lo ka ki kwa ban tokin halor ka kes jong ka jing cha penyap jong ka welai ba kil subai ka kumta kita ki polit kala ra ka cha police station kila kali ka hakalai pe we terik umai chano kaleng ka chanian kala jo ba ka don haying ba kala pengkre ikata ka exam ka jong ka cho gila kali ka halor ka jing cha ring video ka jong ka bale kam report chaki tanat pulit kala jo ba pe ki ba kam kwa ban thot kata ka jing pengkre exam ka jong ka namar kata ka jing don exam ka jong ka kita ki pulit kila panlain noi ka haka pe par ka ba ar ka jong ka ka chanian kala leibiang ban tho yakata ka entran exam ka jong ka hadin ba kalawan nakata ka jing tho exam ka jong ka kat ba kadang yai lenti so be lawan badula bad eka ula tan eka ula pha eka bakin ye phet no ba ki pulit kilawan ban kemeki kumta ka chanian bad ukila ye phet anda kila poi hakawi ka jaka uloi ka ngan sa le kumba nga bad bore phi khana ba ki pulit kin kem tang ye nga ba phin yo ban pendep yaka jing tho entran exam ka jong phi ka chanian kam kwa yu bun le kumta anda ula bad eka bad ula pan snio tho eka ulong ngan sa kam mga papenyap ye ka welai bat ngan sa le kumba nga bat bore phi kanang ba kin kem ye nga nakabanta pa phinyo ban pendem ye ka ta ka exam ka jong phi ka chanian ha ka to por kala yam bat kala monjor ye ka ta ka jing ong ka jong so be ha ka to por ula le kumba ubat bore ka chanian ki pulit kila badiu bat kila rayu cha police station puli lo yang la to kidiu halor kata kajing yap jong ka welai ula ong yu ba kilap ka fingerprint ka jong bat ula kali u bale upen yap yaka so be ula ong yu dada kale kumba pha ka chanyam kanam yap hi ba ula kam yela de yakata ka jingwan karpa jong ka welai yaka chanyen
ban pendam no ya ka jing ai report ka jongka jaki pulin kalapan ma pro ya ka jing le bakala ka jongka baro chikata ba ka ju choi ka kalaparo ban delete de video ba ka pen sapreng ka chanyang kam kwa ban sngap yikata ka jing karpat ka jongka anda ka welai kala ka den kop ika ka chanyen kala sneo pitar kala net ika kala tengko hawe mau hado ba kala khalat kata ka jing ja usobe ula kam yala de di ma uba bakala ka welai kala khalat Polis lo yang umla ban chania kata kumta ula lek pat ula tan ya ka chenyen na ka wipat ka kamera uloi ki ba umla ban chania ki baro arngot ba ki thok na do bastang ka chenyen ka loi ki ba kam i tho ya usobe bat kala thap yu anda klami na ka ka police station ka kmi ka jongka kalawan ban chao ka hagsni ba ka chenyen kalawan ban thop pendep yakata ka entrance exam ka jongka Leo ik pulit ba kilara yosobe banset bendi u chathanat ka chenyen kala snosi bat kala yam ba ulacha set nakabenta ka jongka hagsni ba ka yo result kata ka entrance exam ka jongka ka kmi ka jongka kala sno comment ba kala yo top 10 hakata ka entrance exam ka jongka hagsni ba bon lawan pulit lo yang bat uli thoi ka ya ka jingcha set bendi jong sobe ba ucha set baro chingem namar ki kamro nahar ko jong haki babon ki benta ka chanyen haba ka yo sneu kata klas sneu si bat kala yam kumta kata sni ka chanyen kala lei ban chngo yo hapo kata kathanan kala pi yo tang da ki kman ka khlem kren yo bara arngot kila ya jaw uman kan ba kadang don ha kata kathanan chanyu lu pha yo lu yan ban kemi karo ka daw jong ka jing thok ka jong ka kumta hakata sni kita kepelit kila kem ikaro hak sim bobot kila pengken rea ya usobe chakawe pat ka thanat banset pendi u baro chi jingim hak takas ni kila kidiki baro arngot ya usobe lapa chakawe pat ka thanat banset pendi u baro chi jingim ya ka chenyen pat kila setika hadin ka tukanes ngi kila penlai no eka hadin ka tukanes nem anda ka chenyen kala dep ya ka jimpule ka jongka kaliyo ban hikai hakawi ka skol hata ka skol kelas nyang kala kraw ya khna skol pakim di ban ya bichni bat ya chon para khna skol hadin ba kala wai skol kan ba kadang ya linti rangkat bat ka khna skol ka jongka kala barkha dia sobe kumba kadang yo i uba udang don hajan jongka de kani ka film kala kun no hang nei parlong lada bisnew tanadi kani video snuba like ba subscribe ngin si kan do pat hakawi pat ku video ko boleh shibon